Good morning. Step babha ïa phi baroh. I'm very glad to invite all of you to join in worship. Nga sngewkmen palat ban khot sngewbha ïa phi baroh ha kane ka jingmane. Do you realize how much it is so important to assemble together? Phi sngewthuh ne em katno ka long ka jingkordor bad ka jingkongsan ban ïakynduh lang kumne? All these years we freely come, we join, we come for the worship service. Baroh kine ki snem ngi wan sha ki ïing mane ban mane ïa U Trai da kaba laitluid. But in a time like this, the preciousness of the assembly of the saints, the joining together to worship the Lord, how precious it is. Te hynrei kum kine ki por pat ki jingpyrkhing ka long kaba sngewtynnat bad ka long kaba kordor haduh katta katta ban ïa wan lang ban ïakynduh lang kumne. My heart beats when I see a church member from a distance. How much more when we assemble like this? Ka mynsiem jong nga ka kyndeh haba nga ïohi ïa ki para bangeit na sha jngai. Katno tam eh ba ngi ïoh ban wan lang kumne. So let us worship the Lord. Let's thank the Lord for this privilege that we get this opportunity to worship Him together. To ngin ïa ainguh lang ïa U Blei ba ngi ïoh kane ka lad ka kabu ba ngi lah ban mane ïa u. Let us read from the Psalm 34. Ngin pule na ka kitab Salm 34. And I'll join it with the Psalm 111, just the first three verses. Ngin ïa pule ïa kine ki dkhot. I will extol the Lord at all times. His praise will be always on my lips. My soul will boast in the Lord. Let the afflicted hear and rejoice. Glory the Lord with me. Glorify the Lord with me. Let us exalt his name together. Ngan kyrkhu ïa U Trai ha la ka sngi, ka jingïaroh jong u kan long ha ka shyntur jong nga barabor. Ka mynsiem jong nga kan leh risa ha U Trai. Kiba lui lui kin ïohsngew ïa kata bad kin kmen. Ah, to pynkhraw ïa U Trai lem bad nga, bad to ngin ïa kyntiew lang ïa ka kyrteng jong u. Psalm 111. Praise the Lord. I will extol the Lord with all my heart, in the council of the upright and in the assembly. Great are the works of the Lord. They are pondered by all who delight in them. Glorious and majestic are his deeds, and his righteousness endures forever. To ïaroh ïa U Trai, ngan ainguh ïa U Trai da la ka dohnud baroh. Ha ka jingïalang ki riewhok bad ha ka jingïaseng, kiba khraw ki jingleh ki jong U Trai, ba la wad ïa ki da kita baroh kiba ïeit ïa ki. Ka kam jong u ka long ka burom bad ka jingdonburom, bad ka hok jong u ka neh junom. Let us pray. To ngin ïa duwai. O Lord, we heard the exaltation from the psalm that call us, O Lord, to glorify your name, to extol your name forever, O Lord. Lord, we are so thankful for this wonderful opportunity that we can come together. O Lord, individually, in our own home, in our family, we worship you. But it's such a privilege, O God, that we can come together as the assembly of the saints. O Lord, we thank you for this time, O Lord. And Lord, that you will continue to give us this opportunity, O God, the precious time that we can come as a church, O Lord, to extol, to glorify your wonderful deeds, O Lord. O Lord, as we assemble, O Lord, we want to thank you, Lord, for all the goodness, for all your kindness, for all your mercy and your faithfulness in our lives, O Lord. O Lord, as we assemble, O God, we join the angels and the saints, O Lord, to worship, to glorify, to extol your name for all the things. We are grateful to you, O Lord, that you keep us, O Lord, under your arms, O Lord, under the shelter of the Most High, O Lord. We are thankful, O Lord. O Lord, give us the chance that we can assemble, all of us, O Lord, when things get normal, when things get settled, O Lord, that we can come together, as many of us, to fill this place to worship you. O Lord, bless all those of our church members who stays at home, who are not able to attend, but Lord, let them join their hearts even as they watch through the media, O God. that they will join our hearts together as we extol and we glorify and we worship you. O Lord, bless this time of worship as we assemble together. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Amen. At this time we will come to the time to lift our voice and join the saints, the angels, to worship and praise and glorify our Lord. Ha kane ka por pat ngin ïa snoh kti lang bad ki angel bad ki riewkhuid ban ïa mane ïa U Trai U Blei jong ngi. Sing praises to God. Let's bless the name of the Lord. Amen. Kumba la pule mynta na ka ktien jong U Blei. I'll bless the Lord at all times. His praise shall continually be on my lips. To ngin leit ban mane, ban kyrkhu ïa U Blei jong ngi na ka step na ka sngi. Hallelujah. Hallelujah, ko Trai. Adonai. Oh, hallelujah. Adonai. We worship you, Lord. We worship you, Adonai. You are our God. Say Adonai. Adonai. We worship you, Lord. We worship you, Adonai. 'Cause you are here in this place. Sing it out one more time. Adonai. You are here, Lord God. Adonai. We worship you, Lord. We worship you, Adonai, Adonai, Adonai. We worship your name, Lord God. Adonai. Oh, we worship you, Adonai, Adonai. All power is in your hands. All power is in your hands. El Shaddai, El Shaddai, oh Elohim. There is no other God like you, Adonai. One more time, let's say, all power is in your hands. All power is in your hands. El Shaddai, El Shaddai, oh Elohim. There is no other God. There is no other God like you, Adonai, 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 Adonai. We worship you, Lord. We worship you, Adonai. Adonai. Sing it again, Adonai, Adonai. Oh, we bless your name, Adonai. And we worship you, Lord. We worship you, Adonai. You are God. You are God all by yourself. What you say, what you say, yes, you will do. There is no other God. There is no other God like you, Adonai. One more time, let's say you are God all by yourself. You are God all by yourself. Yes, Lord. Yes, you will do. There is no other God. There is no other God like you, Adonai. Let us all sing together, Adonai. Come on. Adonai, Adonai, Adonai. We worship you, Lord. We worship you, Adonai. Adonai, Adonai, Adonai. You are my God, Adonai. We worship you, Lord. We worship you, Adonai. We say all power is in your hands. All power is in your hands. El Shaddai, El Shaddai, oh Elohim. There is no other God like you. Oh, hallelujah. Once again, we say all power. All power is in your hands. El Shaddai, El Shaddai. There is no other God. There is no other God like you, Adonai. Let us all lift our voice together and sing, Adonai, Adonai, Adonai. We worship you, Lord. We worship you, Adonai. One more time, Adonai, Adonai. We worship you, Jesus, Adonai. Oh Lord, we worship you, Adonai. You are God, you are God all by yourself. Yes, you are. What you say, yes, you will do, Lord God. There is no other God like you, Adonai. Oh, you are God all by yourself. You are God all by yourself. What you say, what you say, yes, you will do. There is no other God like you, Adonai. Come on, raise your voice. Sing Adonai, Adonai, Adonai. We worship you, Lord. We worship you, oh, Adonai. One more time and say Adonai, Adonai. We worship your name, Lord. Adonai. We worship you, Jesus, and we worship you, Adonai. At this very moment, let's lift our voice and bless the name of our Lord. Hallelujah, Adonai. We worship your name. We worship your name. 'Cause you are my God. You are my Lord. You are my Savior. You alone, now you are my God. Oh, you are my healer. You are my refuge. You are my strength. Hallelujah. worship you, Lord. 'Cause there's no one else, there's no one else, there is no one else like you, Jesus. Oh, Adonai, yeah. Adonai, Adonai. We worship you, Lord. We worship you, Adonai. Once again we say Adonai, Adonai. Oh, you are my God. Adon, you're right here in this place with us, oh Lord. We worship you. We give you all the glory. We give you all the glory. We worship, we worship you, our Lord. You are worthy to be praised. We give you all, we give you all the glory. We worship you, our Lord. You are worthy. Ngi ai sha me ka burom, ngi ai tang sha me, ngi ai sha me ka burom. Ngi mane, ngi mane ïa tang ïa me, me long ba dei. Mahima hangtei he, hallelujah. Mahima hangtei he. Aradhna kar, aradhna. Tu hi yogya. Once again we say we give you all the glory. Hallelujah. We give you all the glory. We worship you, our Lord. You are worthy. Adonai, yeah. Adonai, Adonai. We worship you, Lord. We worship you, Adonai. Adon. Oh, once again, let's lift our voice and say, Adonai, you are my God. Adonai, you will never leave us nor forsake us, Lord God. We worship you, Adonai. Only the voices we sing now, Adonai. Sing it out louder. Adonai, we worship you, Adonai. Sing it one more time. Adonai, we worship you, Lord. Adonai, there's no one else like you, Lord God. We worship you, Adonai, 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 Adonai. Blei jong ngi, u long U Trai jong ngi, u long U Nongap Langbrot babha u jong ngi. Oh, u long ka jaka ri ka jong ngi. Oh, u long ka kut ba skhem ka jong ngi. U long U Blei ba dang don shuh ba kum ma u. Oh, ngi mane ïa me ko Trai. Me long tang ma me hi, me long tang ma me hi ko Trai. Ïa kaei kaba me ong ko Trai men pyndep ïa ka. Me ong ha ka ktien ka jong me ko Trai ba men ym ïehnoh lane lyndet noh ïa ngi ko Trai. Hapdeng kiei kiei kiba jia sawdong ïa ngi ko Trai. Me long U Blei jong ngi. Me long U Blei jong ngi ko Trai. Ngi mane ban shaniah tang ha me A Blei. Ngi ai ka burom sha me bad tang sha me. Ngi mane ïa me ko Trai Jisu. Oh, sa shisien to ngin rwai Adonai. Adonai. Me long uba dei, me long uba dei. Adonai. We worship you, Lord. We worship you, Adonai. Adonai. One last time we say Adonai. Adonai. We give you all the glory, Lord. Adonai. For you alone, you're worthy to be praised. We worship you, Adonai. We worship you, Lord. We worship you, Adonai. We worship, we worship you, Lord. We worship you, Adonai. Adonai. One last time we say, we worship you, Lord. We worship you, Adonai. Hallelujah. To ngin ai jingtapti kaba jam sha U Trai, ngin step ïa ki. He is our God. He is our Lord. Hallelujah. Blessed be your name, Lord God. Long ba la kyrkhu ïa ka kyrteng ka jong me ko Trai. Amen, amen, amen. It's my pleasure and my privilege to welcome the Apostle D.P. Dkhar to share the word of God with us this morning. Ka long ka jingkmen jong nga ban pdiang sngewbha ïa i Apostle D.P. Dkhar ban sam ka ktien jong U Blei. Greetings to you all, my Grace Covenant family members. I'm so, so happy, so glad, I'm so thrilled in my heart to see you again after a gap of more than 6 months. Ka jingai khublei ïa phi iwei pa iwei ki dkhot jong ka longïing Grace Family Church hangne, ba hadien 6 bnai nga lah ban ïohi pat ïa phi, ba nga dap da ka jingkmen kaba khraw ba ngan ïohi biang ïa phi sa shisien pat. I want to thank God that because of your prayers and your support, even though one of our families, Kong Eden's family, they were attacked by this pandemic, but we thank God, God has healed them all. Ngi ainguh ïa U Blei ba ka dei ka jingduwai. One day they'll give you a testimony. Ba ka dei ka jingduwai, ba ka jingkyrshan ka jong phi, ban duwai na bynta iwei pa iwei para bangeit, wat la da don kawei ka longïing kaba mad ïa kane ka jingpang, hynrei ainguh ïa U Trai ba u la pynkhiah janai ïa ki. Ngin ai ka burom baroh sha U Trai na bynta kane. Welcome you all to this wonderful morning again. Ngi pdiang sngewbha ïa phi sa shisien pat ha kane ka step. I personally thank God, and I want to really appreciate from my heart to those men and women of God who have been preaching the word in these last few months during the time of the lockdown, and through your preaching, you have blessed the heart of many, and you have blessed my heart personally. And I want to applause. Shimet hi nga ai khublei Ba nga ai ka jingnguh sha U Blei, ka jingïaroh sha U Trai namar kito kiba la ïa kyrshan ïa ka kam ka jong U Blei, kaba sam ïa ka ktien ka jong U Blei ha kine ki por jong ka lockdown, ha kine ki bnai, ba nga da ai ka burom sha U Trai namar jong phi bad ka jingtrei ka jong phi. So many things have taught to you from this pulpit. Shibun ngi la ïoh ka jinghikai na kane ka pulpit. And so many sermons have preached to you from this pulpit. Bad shibun ki sermon la ïalap na kane ka pulpit. But this morning I want to preach to you a sermon that God has burdened in my heart for quite some time now. Hynrei kane ka step nga kwah ïa ka ban ai phi ïa ka ktien ka jong U Blei, kaba U Blei u la buh ha ka dohnud ka jong nga ha kine ki por bad ki sngi ba la leit noh. And this message, I believe it is very, very relevant to us today. Bad nga ngeit skhem ba kane ka khubor kaba ngan ai phi kan long kaba ïadei eh ïa ngi iwei pa iwei kum kiba ngeit ïa kine ki sngi. This message is very, very important, very essential, very appropriate for every one of us to hear. Kane ka khubor kaba ngan ai phi ka long kaba donkam eh bad ka long kaba ïadei eh namar iwei pa iwei na pdeng jong phi ba ngin ïohsngew ïa ka. And I want every member of the church to listen to this message. Ba nga kwah ba iwei pa iwei dkhot balang kin sngap ïa kane ka khubor. I want the body of Christ, the church as a whole, to hear and listen to this message. Amen. Nga kwah ba ka met ka jong U Trai hi baroh kawei, ba ki khun ka jong U Trai kin sngap, ba kin shahshkor ïa kane ka khubor. Even if possible, I want the political leaders to listen to this message. Ba la long kaba lah nga kyrpad ruh wat ïa ki nongïalam hima saiñ hima ba kin sngap ïa kane ka khubor. And I feel this message is very, very urgent for all of us to hear. Ba nga sngew ba kane ka khubor kaba ngan ai phi ka long kaba ngi donkam kyrkieh kyrkieh eh ban ïohsngew mynta. I was supposed to preach last Sunday. Nga la dei ïa ka ban ïalap ha kane ka taïew kaba la dep noh. But somehow I couldn't preach. Hynrei namar katto katne ki daw ngam shym la lah ïa ka ban ïalap. But I said to God, "Lord, please forgive me because I couldn't preach last Sunday, but help me that somehow this Sunday I'll preach this message." Ba nga la ong, Trai, map ïa nga namar ngam shym la lah ïa ka ban sam ïa kane ka khubor. Hynrei Trai, ai rap ïa nga ba nga lah ban ïasam pat ïa kane ka khubor kum ha kane ka sngi ba mynta. Because I feel in my heart that this message is very, very urgent for every one of us to hear. Namar nga sngewthuh ba kane ka khubor kaba ngan ai sha phi ka long kaba ngi donkam haduh katta katta kaba ngin ïohsngew ïa ka. And this message I'm going to preach to you, God has given to me this message, is on the rapture, the second coming of our Lord and Savior Jesus Christ, the King of Kings and the Lord of Lords. Ba kane ka khubor kaba ngan ai ïa phi ka long shaphang ka jingrong noh bad shaphang ka jingwan arsien ka jong U Jisu Khrist uba U Trai u jong ngi. Perhaps many times we have heard from many preachers who have preached on this subject. Hooid, da shisha ngi la ïohsngew bun na ki nongïalap kiba la kren ïa kane ka subject. On the second coming of Jesus Christ. Halor ka jingwan arsien ka jong U Trai Jisu. But it has not taken place yet. Hynrei kam shym la jia noh. But today, I assure to you that the coming of the Lord and the rapture of the saints is very, very close indeed. Wat la kam pat shym la jia, hynrei nga ong ïa phi ba kane ka jingrong noh, ba ka jingwan ka jong U Jisu ka la long hajan eh ïa ngi kine ki sngi. Let us turn with me to the Bible. To ngin peit bad nga na ka ktien ka jong U Blei. Turn with me to the Gospel according to Saint Matthew chapter 24, verse 3. Ngin ïa phai bad nga na ka ktien ka jong U Blei, ka Gospel Matthias ka lynnong ba 24, ka dkhot kaba 3. As Jesus was sitting on the Mount of Olives, the disciples came to him privately and they said, "Tell us, when will this happen? And what will be the signs of your coming and the end of the age, the end of the world?" Te haba u la shong halor u lum ki Olib, ki synran ki la wan ha u jar jar, ki la ïa ong, to ïathuh ha ngi lano ba kine kiei kiei ruh kin long, bad kaba kumno ka dak ka jingwan jong me, bad kaba wai noh kane ka pyrthei. The disciples came to Jesus. Ki synran ki jong u Jisu ki la wan sha u Jisu. Privately. Ki la wan ha u jar jar. And they asked him, "Tell us, show us the signs of your coming." Bad ki la ong ha u, to pyni ha ngi ïa kita ki dak jong ka jingwan ka jong me. Show us the sign when this world will come to an end. Pyni ïa ngi ki dak ki shin ha kaba kum kano ka por ba kane ka pyrthei kan kut noh. And from verse 4, the same chapter, Jesus started to reveal about the signs of his coming. Bad ngin peit na ka ktien ka jong U Blei ha ka dkhot kaba 4 jong kane ka lynnong, ngin ïohi ïa kita ki dak ki shin ba u Jisu u kren. And even in other gospels, Bad ha kiwei kiwei ki gospel ruh, the other apostles have recorded about the signs of the coming of Jesus Christ. Kiwei kiwei ki apostol ki la thoh shaphang kine ki dak ki shin jong ka jingwan ka jong u Jisu. And even in different letters of the apostles to the different churches, they have recorded, they have revealed about the signs of the rapture, the signs of the second coming of our Lord and Savior Jesus Christ. Bad ha ki shithi jong ki apostol sha ki bangeit bad sha ka balang, ki la thoh bad la pyni hangne shaphang kita ki dak ki shin jong ka jingwan jong ka jong u Jisu. Let me tell you, my friends, Shah ba ngan ong ïa phi ko ki lok, all the signs that Jesus have revealed, baroh kita ki dak ki shin ba U Blei Jisu u la pynpaw, all the signs that the apostles have revealed, baroh kita ki dak ki shin ba ki apostol ki la pynpaw, they have written in the different letters, ba la thoh ïa ki shithi kiba pher bapher, they all have taken place right before our eyes. Kita baroh ki la jia ha ki khmat ki jong ngi. All the signs we have read from the Bible, they have taken place even before, in front of our eyes. Baroh kita ki dak ki shin kiba la thoh ha ka Baibl, la pyndep keiñ ïa ki ha khmat jong ngi ki khun ka jong u. My friends, let us not look and wait for another signs. Ko ki lok jong nga, to ngin ym ap pat ïa kiwei pat ki dak ki shin. Let us not wait and look for another signs of the coming of the Lord and the rapture of the church. Ko ki bangeit, to ngin ym ap pat ïa kawei pat ka dak ïa kaba pynpaw noh ïa ngi shaphang kata ka jingrong noh ka jong. Let us not wait and look for another signs. To ngin ym ap pat ïa kawei pat ka dak. But it is time for our ears to open and listen to the sound of the trumpet of the archangel of God, saying, "The King has come. The King has come." Hynrei ka la dei ka por ngi ba ngin pynshah shkor, bad ba ki shkor ka jong ngi kin sngap ïa kata ka sur ka jong u angel rangbah, ba u ong ba u Syiem ki syiem u la wan. No more signs, but the sound. Ym don shuh ki dak ki shin ban nang pynpaw ngi, hynrei tang ïa kata ka sur ka turoi keiñ. We are looking for signs. We are talking about the signs. Ngi kren shaphang kita ki dak ki shin. Even the outbreak of this pandemic, we say it is one of the signs. Wat kane ka khlam kaba jia mynta ka long kawei na kita ki dak ki shin. But let us not wait for another sign. Let us not watch for signs. It is time to open our ears. To ngin ym ap. Because the archangel of God is ready to blow the trumpet. To ngin ym ap shuh pat ïa kawei pat ki dak ki shin, hynrei to ngin shah shkor ba ngin ïohsngew noh ïa kata ka sur ka jong u angel rangbah ban put ïa kata ka turoi. Let us turn with me to the Bible. To ngin phai bad nga sha ka ktien ka jong U Blei. Second letter to Timothy, chapter 3, we will read verses 1 to 5. Ka shithi kaba ar sha u Timothy ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba nyngkong haduh kaba 5. Listen. Shah shkor. What Apostle Paul wrote to Timothy. Kaei kaba u Apostol Paul u la thoh sha u Timothy. He said, "But mark this." Hynrei u ong, hynrei to tip ïa kane. Mark this. Put in your heart. Buh ïa ka ha ka dohnud ka jong phi. Mark this. To tip ïa kane. There will be terrible times in the last days. Kin wan ki por kiba shitom ha ki sngi kiba khatduh. People will be lovers of themselves, lovers of money, boastful, proud, abusive, disobedient to their parents, ungrateful, unholy, without love, unforgiving, slanderers, without self-control, brutal, not lovers of the good, treacherous, rash, conceited, lovers of pleasures rather than lovers of God. Namar ki briew kin long kiba ïeit tang ïa lade, kiba ïeit sbai, kiba kren sarong, kiba leh khraw, kiba kren sniew, ki bym kohnguh ïa la ki kmie ki kpa, ki bym sngewnguh, ki bym khuid, kiba khlem ïeit ïa la ka kynja, kiba khlem map, kiba kren siar, ki bym suidñiew, kiba runar, ki bym ïeit ïa kaba bha, ki nongdilok, kiba hangamei, kiba lehmeng, kiba ïeit ïa ka jingsngewbha khamtam ïa kaba ïeit ïa U Blei. Having a form of godliness, but denying its power, have nothing to do with them. Kiba don ïa ka dur ka jinglong riewblei, hynrei kiba len noh ïa ka bor jong ka, na kine ruh to phai noh. Few years ago, I went to visit an unbeliever, very elderly person. Khyndiat snem nga la leit ïa ka ban ïa, leit ban visit ïa iwei i riew rangbah. It's not from the Khasi community. Ym dei na kane ka jaitbynriew Khasi jong ngi. When we talk about the Bible, when I showed to him about the signs of the end times, he said to me, "Sir, no other person has revealed these things like your Bible." Bad haba nga kren ïa i shaphang kata ka jingwan arsien ka jong U Trai Jisu bad kita ki dak ki shin, i ong, ko Bah, ym pat shym la don mano mano ruh ba la kren ïa nga, ba la pyni ïa nga ïa kane ka jinghikai. We're meeting these kind of characters every day in our lives. Ngi ïashem ïa kine ki jait jinglong man la ka sngi ka jingim ka jong ngi. What is the sign? Kaei ka dak? The fulfillment of the word of God in the last days. Ka jingpyndep noh ïa ka ktien ka jong U Blei kine ki sngi kiba khatduh. I have a question. Nga don ïa ka jingkylli. And the question is, why the Bible mention here the last days? Balei ba ka ktien ka jong U Blei hangne la thoh shaphang ki sngi kiba khatduh? Why the Bible did not just say the time will come? Balei ba ka ktien ka jong U Blei kam shym la ong ba ka por kan sa wan? But why Paul had to mention specifically to Timothy, mark this, in the last days? Balei ba u Paul sha u Timothy u da ong, da peit bha ïa kane, ba ha ki sngi kiba khatduh? Why he mentioned the last days? Balei ba u kren shaphang kita ki sngi kiba khatduh? My friends, because this world will one day come to an end. Ko ki lok, namar ba kane ka pyrthei ha kawei ka sngi kan kut noh. This world has its own time span. Kane ka pyrthei ka don la ka jong ka por ka jong ka ba kan kut noh. This world has its own limit set by God that it cannot cross that limit. Kane ka pyrthei ka don ïa uta u pud uba U Blei u la buh bad kam lah ban jam ïa uta lane ban palat ïa uta u pud. Before God would destroy the world he created during the time of Noah, Hashwa ba U Blei un pynjot ïa ka pyrthei ha ka por ka jong u Noah, he came to Noah. U wan sha u Noah. In Genesis chapter 6, verse 13, he said, God said like this, "The end of all flesh is come before me." Ha ka Genesis 6:16, ktien jong U Blei ka ong ba kaba kut jong ka doh baroh ka la wan ha khmat jong nga. And listen what God is saying to us today. Bad to shah shkor ïa kaei kaba U Blei u kren ïa ngi pat ha kine ki sngi. In 1 Peter chapter 4, verse 7, God said, "The end of all things is near." 2000 years ago, more than 2000 years ago, God said, "The end of all things is near." La palat 2000 snem ka ktien ka jong U Blei ka ong ha ka shithi ba nyngkong Petros 4:7, kata kaba kut keiñ ïa kiei kiei baroh ka la jan. Just imagine the same God who created the whole universe, the same God who loved this world, the same God who spent his time to created this world. This is the same God who is holding this world in the hollow of his hands. And he looked at this world and he said, "Your time is up." Shibun ba U Blei uba la thaw ïa kane ka pyrthei, bad uba la ïeit ïa kane ka jingthaw jong u, bad u peit ha ki lynghok kti ki jong u, bad u ong ba kaba kut ka jong pha ka pyrthei ka la wan keiñ. Your time is up. Ka por ka jong pha ka la dei ban kut noh. The same God who created this world is holding this world in the hollow of his hand, and he said, "You have come to the end." Ba uta u juh U Blei uba la thaw ïa ka pyrthei, u bat ïa ka pyrthei ki kti ki jong u, bad u ong ïa ka pyrthei, kaba kut ka jong pha ka la jan keiñ. My friends, Ko ki lok, there are so many teachings that Jesus has taught during his time while he was here on earth. Ki don shibun ki jinghikai ba U Jisu u la hikai mynba u dang don ha kane ka sla jong ka khyndew. But majority of his preaching and majority of his teaching was on this subject. Hynrei kiba bun na kita ki jinghikai bad ki jingïalap ka jong u ki long ha kane ka phang. Study the word. Pule ka ktien ka jong U Blei. He taught on the end of the world. U kren shaphang ka jingkut jong ka pyrthei. The coming kingdom of God. Kata ka jingwan noh jong ka hima ka jong U Blei. The rapture of the church. Ka jingrong noh jong ka balang. The coming of the Son of God as King of kings and Lord of lords. Ka jingwan arsien ka jong U Jisu kum U Syiem ki syiem bad U Trai ki trai. And the end time judgment. Bad kata ka jingbishar kaba khatduh ka jong U Blei. The apostles, U apostol, when they wrote their letters to different churches, they wrote on the same subject. Haba ki thoh ïa kita ki shithi ki jong ki sha ki balang bapher bapher, ki thoh halor kajuh kane ka phang. The rapture of the church. Ka jingrong noh jong ka balang. The second coming of Jesus Christ. Ka jingwan arsien ka jong U Jisu. The resurrection of the dead. Kata ka jingmihpat jong kiba ïap. The judgment of God. Kata ka jingbishar ka jong U Blei. And the end of the world. Bad kata ka jingkut noh jong ka pyrthei. Even the book of Revelation. Wat ha ka kitab jong ka Jingpynpaw. The last book of the Bible. Kata ka kitab kaba khatduh ha ka When you study this book, Haba phi pule kane ka kitab, it speaks on the same subject. Ka kren ïa kajuh ka phang. The rapture of the church. Ka jingrong noh jong ka balang. The second coming of Jesus Christ. Ka jingwan arsien ka jong U Jisu. The resurrection of the dead. Ka jingpynmihpat ïa kiba ïap. The judgment of God. Ka jingbishar ka jong U Blei. And the end of the world. Bad kaba kut noh jong ka pyrthei. We are living at that time. Ngi im ha kum kane ka por keiñ. No more signs. Ym don shuh ki dak ki sien. But soon and very soon we will hear the sound of the angels. Hynrei shen shen ngin sa ïohsngew noh ïa kata ka sur ka jong ki Let us not go and look for another signs. To ngin ym ïit, ngin ym leit ban ïit shuh ïa kita ki dak ki sien. But it is time to listen to the sound. Hynrei ka la dei ka por ïa ngi ba ngin shahshkor ba ngin ïohsngew ïa kata ka sur. Therefore, I felt God was impressing in my heart to speak on this subject because it is very, very urgent. Dei na kata ka daw ba U Blei u la buh khia ka dohnud ka jong nga ba ngan kren ïa kane ka subject namar ba ka por ka la dei eh. We would love to hear the blessing of God. Ngi sngewtynnat ban ïohsngew shaphang ka jingkyrkhu ka jong U Blei. We would love to hear the promises of God for our personal lives and for the church and so on and so forth. Ngi sngewtynnat ban ïohsngew ïa ka jinghikai shaphang ka jingkyrkhu ka jong U Blei ha ka jingim ka jong ngi shimet, ha ka balang bad kumta ter ter. Yes, we would love to hear those kind of teachings and sermons, but this is very, very important. Hooid, ngi sngewtynnat ban ïohsngew ïa kum kine ki jait jinghikai, hynrei ngan ong ïa phi ba kane ka bynta jong ka jinghikai shaphang ka jingwan arsien ka long kaba donkam haduh katta katta ïa ngi. Listen to what the Bible says. Sngap ïa kaei kaba ka ktien ka jong U Blei ka ong. In Matthew's Gospel, chapter 24, verse 37. Mathaios ka lynnong ba 24, dkhot kaba 37. In the course of the teaching of Jesus, showing to the disciples about the signs of his coming, this is what Jesus had to say. Bad ha kata ka bynta katba U Jisu u dang kren shaphang kita ki dak ki sien jong ka jingwan jong u, ka dei kane ka bynta ba U Jisu u ong ïa ki synran ka jong u. Jesus said, "As it was in the days of Noah, so it will be at the coming of the Son of Man." Te kumba la long ha ki sngi u Noah, kumta ruh kan long ka jingwan u Khun u briew. As it was in the days of Noah, so it will be at the coming of the Son of Man. Te kumba la long ki sngi u Noah kumta ruh kan long kata ka jingwan u Khun u briew. I put a question mark. Nga buh ïa u dak jingkylli. Why did Jesus bring this topic of Noah here while he was teaching to the disciples? Nga ong balei ba u Jisu u wanrah ïa kane ka bynta jong ka jingïathuhkhana shaphang u Noah katba u dang kren ïa ki synran shaphang ka jingwan arsien ka jong u. Why did Jesus bring the time of Noah and the flood? Balei ba u Jisu u wanrah ïa kata ka jingïathuhkhana shaphang kata ka por ka jong u Noah bad kata ka jingshlei um? The reason is to prove to this unbelieving generation that this world one time was under flood water. Amen. Ka long ka jingshisha ban pynshisha ïa kita ki bym ngeit ba kane ka pyrthei shisien mynnor ka la don ha kata ka jingshlei um. To remind the disciples and to remind us that this world came to an end at that time. Ban pynkynmaw ïa ki bangeit bad ban pynkynmaw ïa kita ki synran ba kane ka pyrthei shisien ka la kut noh. And the same, it will happen in our time. Bad kumjuh ruh kan jia ha kine ki sngi ki jong ngi. Why did Jesus bring this topic of Noah and the flood here? Balei ba u Jisu u wanrah ïa kane ka jingïathuhkhana shaphang u Noah bad kane ka jingshlei um? Jesus wanted to show the attitude and the heart, the hardness of the heart of the people living at that time. Namar ba u Jisu u kwah ban ïathuh shaphang ka jinglong jong ki briew bad shaphang ka jingeh dohnud jong ki briew kiba la im ha kita ki por ka jong u Noah. And sadly to say that the heart of the people now is the same like at the time of Noah. Ba nga sngewsih ban ong ba kata ka jinglong jong ka dohnud jong ki briew ha kine ki sngi ka long thik kum ha kita ki por ki sngi ki jong u Noah. I don't have to go in detail what God said to Noah. Ngam don ïa ka por ïa kaba ngan kren sani kaei kaba la jia ki por ki jong u Noah. Noah was preaching the gospel of righteousness. That's what the Bible says. Noah was a preacher of righteousness. He was preaching on the subject of righteousness for more than 120 years. U Noah u la long u nongïalap bad u la ïalap shaphang kata ka jinghok, shaphang kata ka hok, bad u la ïalap ïa kane ha ki sngi ka jong u kumba 120 snem. But the people at that time, they did not want to pay any attention. Hynrei ki briew ha kita ki por kim shym la sngap satia ïa kata ka jinghikai ka jingïalap jong u. Though they have seen the ark that Noah was building, Wat la da ki la ïohi ïa kata ka ïing lieng kaba u Noah u la thaw, they did not consider anything. Hynrei kim shym la patiaw satia. They did not take heed. Kim shym la shahshkor. They did not want to obey. They did not want to believe. Kim kwah ïa ka ban kohnguh bad kim kwah ïa ka ban shahshkor ban ngeit. Maybe in the hearts they said, "It will not happen. Ka lah ban long. It will not happen. It will not happen. This is just a strange preaching. And this is just a strange idea from this old man. It will not happen." Ka lah ban long ba ka dohnud ka jong ki ki ong ba kane kan ym jia, kane ka long kaei kaei kaba khlah, bad ka dei ka tang kata ka jingïalap jong une u tymmen. How can the flood come? Ha kano ka rukom ba kata ka jingshlei um kan wan? We are in the desert. Ngi don ha kata ka ri shyiap. The flood will not come because I have just planted my vegetables. Kata ka jingshlei ka um kan ym wan namar nga dang shu dep thung ïa kita ki jingthung ki jong nga. The flood will not come because my wife has just picked, is pregnant. Kata ka jingshlei um kan ym wan namar ba i lok jong nga i dang armet. And so many arguments, so many, you know, excuses. Bad shibun kita ki nia ki jutang kiba ki No, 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 it will not happen. Em, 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 kan ym jia satia. The flood will not come. Ka jingshlei um kan ym wan. But listen, my friends. Hynrei shahshkor ko ki lok. What Jesus said. Kaei kaba u Jisu u ong. This is what Jesus said. Kane ka dei kaei kaba u Jisu u ong. Matthew chapter 24, verse 38. Matthias 24:38. Jesus said, "For in the days before the flood, people were eating and drinking and marrying, giving in marriage." Naba kumba la long kita ki sngi kiba mynshuwa ka jong kata ka jingshlei ba ki ïa bam, ki ïa dih, ba ki ïa shongkurim bad ki ïa pynshongkurim. I'm not against those who have got married and those who are going to get married. Ngam long pyrshah ïa kito kiba dang shu dep ïathoh bad ïa kito kiban sa ïathoh. But what I want to show here is that the people at the time of Noah, even though they heard the preaching of Noah about the flood, but they just lived their normal life, thinking that nothing will happen, nothing will happen, nothing will happen. Hynrei kata ka jinglong jong kita ki briew wat la ki la ïohsngew ïa kata ka jingïalap jong u Noah, hynrei ki ong kan ym jia satia ïa ngi, kan ym jia satia ïa ngi. Maybe they have said among themselves, "Let us see, let us see whether it will happen or not." Lane ki lah ban ong, to ngin ïa peit, kan jia ne kan ym jia kane ka jingïalap jong une u Noah. But let us read from the same chapter, Matthew's Gospel, verse 39. To ngin peit na kato kajuh hi kaba ngi pule mynta, Matthias 24 dkhot ba 39. Jesus said, Jisu u ong, "Not me, Ym dei ma nga. Not Paul, not Stephen, not John." Jesus said, people did not realize, they did not want to take time to think, they did not want to ponder, they did not want to consider what was going to happen until the flood came and swept them all away. This is the way, this is the life, this is the attitude of the people it will be when the Son of Man comes. The same attitude of the people at the time of Noah, the same attitude of the people today. Ki briew kim shym la pyrkhat satia ïa kata ka jingwan, ïa kata kaba kut. Bad ka ktien ka jong U Blei ka ong tad ynda kata ka sngi u Noah ka la leit noh hapoh kata ka ïing lieng, da kata ka pyni ba kim shym la pyrkhat satia ïa kata ka jingïalap ka jong u Noah ba kan jia kumta ha ki. I'm not saying about you, church. Ba ngan ym ong ïa phi kum ka balang. But perhaps there might be one or two or three here and there, or even those who are watching me. Ka lah ban don iwei ar hangne hangtai bad ïa kito kiba peit ïa nga lyngba kane ka YouTube ruh. They would say, "Why this man is preaching on this sermon? Why this man is preaching this sermon of the second coming of the Lord Jesus?" Ba i lah ban ong balei ba une u briew u kren ïa kane ka sermon shaphang ka jingwan arsien ka jong u Jisu. Maybe this man, this pastor or this apostle, whatever you call me, maybe he does not have any more sermon. Ki lah ban ong ba une u briew, u pastor lane u apostle, um don shuh kawei pat ka khubor ba un kren. That is the attitude of the heart of the people even during the time of the apostles. Kane dei ka jinglong jong ka dohnud jong ki briew wat ha kata ka por jong ki apostol ruh. Let me tell you, Shah ngan ong ïa phi. One of the sermons that the people of the world today, they do not want to hear is the rapture and the second coming of Jesus Christ. Kawei na ki khubor kaba ki briew kine ki sngi kim sngewtynnat ïa ka ban sngap ka long shaphang ka jingrong noh jong ka balang bad ka jingwan arsien ka jong u Jisu Khrist. No wonder. Ngim pher. It has been with the people who lived at the time of the apostles. Ngim sngewpher kane namar ka la long ha kita ki sngi jong ki apostol ruh. Even during the time of the apostles, Wat la ha por jong ki apostol ruh. They argued with them. Ki la pyni bad ki. When the apostles preach about the rapture and the second coming of Jesus Christ, Haba ki apostol ki kren shaphang kata ka jingrong noh bad kata ka jingwan arsien ka jong u Jisu. They got angry with the apostles. Ki la bitar ïa ki apostol. They argued with the apostles. Ki la pyni bad ki. They did not want to listen to that topic of the second coming of Jesus. Kim shym la kwah ban sngap ïa kata ka bynta jong ka jingïalap shaphang ka jingwan arsien ka jong u Jisu. I'm not speaking from my own word. Ngam shym la kren na kita ki jingnang ka jong nga hi. But I'm talking from Bible. Hynrei nga kren ïa ka na ka ktien ka jong U Blei. Let us go to the Bible. To ngin leit bad nga sha ka ktien ka jong U Blei. 2 Peter chapter 3 verse 3. Ka shithi kaba ar u Petros ka lynnong kaba 3, dkhot kaba 3. 2 Peter chapter 3 verse 3. Young people, listen to me. Ko ki samla, shah shkor bha ïa nga. Elderly people, listen to me. Phi kiba la ïaw, kiba la rangbah, shah shkor bha. Those who are going to watch me Ba kito kiba sngap ïa kane, ba kiba peit ïa kane ka khubor. Through YouTube or Facebook later on, listen to me. Lem bad ki lad pathai khubor bapher bapher, shah shkor ïa nga. Let me read what the Bible says, what the Apostle Peter said. To ngin pule na ka ktien ka jong U Blei kaei kaba u Apostol Petros u ong. Apostle Peter said like this. Petros u ong kumne. First, I want to remind you that in the last days, there will be scoffers who will laugh at the truth. Sngap, da kaba phi tip ïa kane nyngkong ba ha ki sngi kiba khatduh kin wan ki nongkren beiñ kiba ïaid katkum ki jingkwah brai ki jong ki hi. Let me read again from the English translation. Ngan pule biang ïa ka. First, Peter said, I want to remind you that in the last days there will be scoffers who will laugh at the truth, who will ridicule, who will insult at the truth. Nyngkong eh nga kwah ban pynkynmaw ïa phi ba ki sngi kiba khatduh kin wan ki nongkren beiñ kiban kren beiñ ïa kata ka jingshisha. What is the truth? Kaei ka jingshisha? What is the truth? Kaei ka jingshisha? According to this portion, the truth is about the second coming of Jesus. Katkum kane ka bynta ka jingshisha ka kren shaphang kata ka jingwan arsien ka jong U Jisu Khrist. Let me continue from this verse. Shah ba ngan bteng biang pat ïa kane ka Verse 3. And do every evil thing they desire. Hynrei ki la ïaid katba kum kita ki jingkwah brai ki jong ki hi. They laugh at the truth. Ki kren beiñ ïa, ki rkhie beiñ ïa kata ka jingshisha. They ridicule at the truth. Ki ñiew beiñ ïa kata ka jingshisha. They spoke against the truth. Ki kren pyrshah ïa kata ka jingshisha. The truth of the rapture, the truth of the second coming of Jesus. Ka jingshisha shaphang ka jingwan rongno, ka jingshisha shaphang ka jingwan arsien ka jong U Jisu. You know why they spoke against the truth? Phi tip balei ba ki kren pyrshah ïa kane ka jingshisha? Because they wanted to continue their lives in sin. Namar ki kwah ban bteng ïa kata ka jingim jong ka jingshukor bad ka jingkwah brai ka jong ki. They want to kill, they want to do away with the conviction that God was convicted them when they heard this truth of the coming of Jesus. Ki kwah ïa ka ban pynïap lane ban pynduh noh ïa kata ka jingktah kaba U Blei u ktah ïa ki haba ka la kren shaphang kane ka bynta. I'm not saying by myself. Ngam shym la kren ïa ka na lade hi. But this is Bible. Hynrei kane ka dei ka ktien ka jong U Blei. Listen, let me read again. To ngin pule biang ïa ka sa shisien. Peter said, "First, I want to remind you that in the last days there'll be scoffers who will laugh at the truth and do every evil thing they desire." Nyngkong eh nga kwah ban pynkynmaw ïa phi ba ki sngi ba khatduh kin wan ki nongkren beiñ kiba khie beiñ ïa kata ka jingshisha bad kiba leh katkum kita ki jingkwah brai ki jong ki. Why we do not want to listen? Why we do not want to hear on the subject of the rapture and the second coming of the Lord Jesus Christ? Because we want to continue our lives in sin. Balei ba kim shah shkor, balei ba kim kwah ban shah shkor ïa kane ka jinghikai shaphang kata ka jingwan arsien ka jong U Jisu lane shaphang ka jingrong noh jong ka balang, namar kawei ka daw ka long ba ki kwah ïa ka ban bteng ïa ka jingim ka jong ki ha kata ka pop ka jong ki. Because the moment I accept and I believe that the rapture is coming, Jesus is coming again, I have to stay away from sin. I have to live a holy life. I have to prepare myself. But because I'm craving for sin, I would tell, I don't want to listen to that subject. Why? Because I want to indulge myself in sin. Balei ba kim kwah ban sngap ïa kane ka khubor? Namar ba shisien ba ki la sngap, ba ki shah shkor ïa kane ka khubor, kin hap ïa ka ban kyndiah noh ïa kata ka jingim kaba awria ka jong ki bad ban im ïa ka jingim kaba hok. Dei na kata ka daw ba kim kwah ban sngap ïa kane ka khubor ka long namar ba ki kwah ban bteng ïa kata ka jingim pop ka jong ki. Verse 4. Dkhot kaba saw. The same chapter. Kajuh ka lynnong. Peter said, "This will be their argument." They said, "Jesus promised to come back. Did he? Then where is he? Why, as far back as anyone can remember, everything has remained exactly the same since the world was first created? Bad ki la ïa ong, hangno kata ka jingkular ka jingwan jong u? Namar naduh kaba ka por ki kpa tymmen ki la ïohthiah noh, kiei kiei baroh ki la ïaisah kumba ki ju long naduh myndang long ka pyrthei. Do you remember that man, that old man who was preaching on the second coming of Jesus, maybe 50 years ago or 70 years ago? He said, "Jesus is coming soon." Where is he? Where is he? Has he come? Did he keep his promise? Come on, man, forget it. Phi lah ban ong, phi kynmaw ïa uto u tymmen uba la ïalap shaphang kane ka bynta jong ka jingrong noh, namar ka jingwan arsien ka jong u Jisu 50 snem mynshuwa, hato ka la jia? Mynta ruh ngi dang long kumne. He will not come. Un ym wan satia. Let us continue our lives in sin. To ngin bteng ïa kata ka jingim pop. Let us continue our lives in the pleasures of this world. To ngin bteng ïa kata ka jingim jong ngi bad kane ka jingsngewbha jong kane ka pyrthei. Because those people, they have preached long time ago, since the time of Adam. The world is the same. Everything is the same. The mountains are the same. The valleys are the same. Where is the coming of Jesus? Namar ba la Come on, just forget it. Forget it. Namar la ïalap ïa kane ka khubor naduh kito ki sngi ba mynbarim, naduh ka por ka jong u Adam hi ruh, hynrei kiei kiei baroh ki long kumjuh, ki lum ki wah ki long kumjuh. Listen what the Bible says. Hynrei to ngin shah shkor kaei ba ka ktien jong U Blei ka ong. The Lord is not really being slow about his promise to return, as some people think. No, he is being patient because he's being patient for your sake. Why? He does not want anyone to perish, so he is giving more time for everyone to repent. Ka shithi ba 2 Petros 3:9-10, ka ktien jong U Blei ka ong, U Trai um leh tud shaphang la ka jingkular kumba la don kiba ñiew ïa kata ka jingleh tud. Hynrei u ïaishah slem bad phi, u bym da mon ïano ïano ruh ban jot noh, hynrei ba baroh kin poi sha ka jingkylla kaba mut. If there are people who are asking why this man is preaching that subject, it is because of you I'm preaching this subject. Phi lah ban buh ïa ka jingkylli balei utei u briew u kren ïa kane ka khubor, hynrei ngan ïathuh ïa phi, dei na bynta jong phi ba nga kren ïa kane ka khubor. Because God is patient with you. Namar ba U Blei u dang ïaishah slem bad phi. He does not want you to perish. Ba um kwah ba ma phi phin jot noh. He is merciful at you. U long uba dap da ka jingisynei ïa phi. He gives time for you to repent. U la ai ka por kaba kylluid ïa phi ba phin kylla kaba mut. You know, God has blessed me. We can say, you know, God has blessed me. God, you know, I have received so many blessings. So why do I need to repent? Why do I need to prepare myself for the coming of the Lord? Phi lah ban ong, phi ba U Blei u la kyrkhu katta katta ïa nga, balei nga dang donkam ïa kaba ngan kylla kaba mut, ïa kaba ngan pynkhreh ïa lade. But you know, the Bible says that the goodness of God to our lives is to help us to repent. Hynrei shah ba ngan ong ïathuh ïa phi ba kata ka jingbha ka jong U Blei, kata ka jingkynrei, ka jingbha ka jong U Blei ka long ba u ailad ïa ngi ïa kaba ngin kylla kaba mut. Listen from the Bible. To ngin sngap na ka ktien ka jong U Blei. Romans chapter 2, verse 4. Shithi u Paul sha ki nong Rom ka lynnong ba 2, dkhot kaba 4. Or do you show contempt for the riches of his kindness, tolerance, and patience, not realizing that God's kindness leads you toward repentance? Ne men ñiewbeiñ ïa ka jingkynrei, ka jingsbun bad ka jingïaishah, bad ka jingïaishah slem ruh ka jong u, khlem da pyrkhat satia ba kata ka jingsbun ka jong U Blei ka thew ïalam ïa me sha ka jingkylla kaba mut. The goodness of God to our lives is because He wants us to come to repentance and prepare for His coming. Kata ka jingbha ka jong U Blei ïa ka jingim ka jong ngi ka long ba U Blei u kwah ïa ngi ïa kaba kylla kaba mut bad ba ngin pynkhreh ïa kata ka jingwan arsien ka jong u. Listen, the Bible says in verse 10. Sngap, ka ktien jong U Blei ka ong kumne ha ka dkhot kaba 10. The same Peter chapter 3. Shithi ba 2 Petros ka lynnong ba 3, dkhot ba 10. But the day of the Lord will come as unexpectedly as a thief. Then the heavens will pass away with a terrible noise, and everything in them will disappear in fire, and the earth and everything on it will be exposed to judgment. Hynrei kata ka sngi U Trai kan wan kum u nongtuh, haba ki bneng kin leit noh bur, bad ki jor tynrai da kaba thang rhem kin um noh, bad ïa ka khyndew, bad ïa kita ki jingdon jong ka baroh yn thang duh noh. My friends, Ko ki lok jong nga, though the people at the time of Noah, they did not want to believe, they mock on Noah, they did not listen to him even when he was preaching and warning them about the coming flood. They did not want to obey, but their disobedience could not stop what God has said that it will happen. Kumba ki sngi ki Noah, kito ki briew kim shym la sngap satia ïa kaei kaba u Noah u ïalap, hynrei ki la ñiewbeiñ, ki la ibeiñ ïa u, hynrei kata ka jingleh ka jong ki kam shym la pynsangeh ïa U Blei ban pynurlong ïa kata kaba U Blei u la kren lyngba u Noah. Your unbelief and my disbelief that Jesus is not coming, that will not help. That will not stop God to send. That will not stop Jesus from coming. Kata ka jingbymngeit ka jong ngi kan ym lah ïa ka ban pynsangeh ïa kata ka jingwan arsien ka jong U Jisu. If the miraculous birth of Jesus has taken place, Ba lada ïa kata ka jingkha ka jong U Jisu la jia noh, the miraculous birth, even to be born from a virgin without marrying, even that could happen. His coming will happen. Lada ïa kata ka jingkha ïa U Jisu kaba long kaba phylla, ïa kaba la kha na ka theisotti la jia, kumjuh ruh ïa kane ka phang ka jong ka jingwan arsien ka jong U Jisu kan sa jia. If the death and resurrection of Jesus Christ has taken place, if the ascension of Jesus Christ has taken place, his promise for the rapture, his promise for the second coming will take place. Ba lada ïa ka jingïap ka jong U Jisu, ka jingmihpat ka jong U Jisu, bad ka jingkiew noh jong U Jisu la pyndep katkum ka ktien ka jong U Blei, ïa kane ka bynta kaba la ïathuh lypa ka ktien ka jong U Blei shaphang ka jingrong noh ruh yn sa pyndep keiñ. The King is coming. U Syiem u la wan. Very, very soon we will hear the sound of the trumpet of the archangel of God saying, "Come out! The King is coming." Shen shen ngin sa ïohsngew ïa kata ka sur jong u angel rangbah uba u pyrta, "Mih noh, namar ba u Syiem u la wan." Some people said Don ki briew kiba ong that Jesus has come in a form of a woman in China. Ba U Jisu u la wan ha ka dur jong ka briew ha China. Did you hear that news? Phi la ïohsngew ïa kane ka khubor lamler? They have started a church named Church of the Almighty or something like that. They said that Jesus has come in China in a form of a woman. Let me tell you, it's wrong, it's wrong, it's wrong, it's blasphemy. Bad ki la ong ba U Jisu u la wan ha ka dur, U Jisu u la wan ha China. Bad ngan ong ïa phi ba kane ka long kaba bakla, kaba bakla, bad kaba bakla. Jesus will not come to China. Jesus will not come to India in a form of a woman. U Jisu un ym wan sha China, un ym wan ha India ha kata ka dur jong ka briew. Jesus will not come to this world in a lowly woman. U Jisu un ym wan sha kane ka pyrthei ha kata ka dur jong kata ka kynthei kaba long kaba But when Jesus will come, he will come in his full glory. Hynrei ba U Jisu un wan, un wan ha kata ka burom ka jong u. And power. Ka bor. There are people roaming about this northeast, even parts of India and the world, saying that Jesus come in the form of a woman. Just tell them it is wrong. Ki don ki briew kiba la ïaid ïa kane ka North East ka jong ngi bad ka ri India kiba pynphriang ïa kane ka khubor lamler, Kane ka dei ka khubor lamler kaba u Jisu, kaba ki ong ba u Jisu u la wan ha ka dur jong ka briew ha China. When Jesus will come, he will not come to China, he will not come to India, he will not come to America or South America or Japan. When Jesus will come in his physical form, with power and glory, Amen. The Bible says he will set his foot on Mount Olives. Haba u Jisu un wan un Say hallelujah. To ong hallelujah. Haba u Jisu un wan, un wan ha India lane ha China, hynrei un wan ha kata ka bor ba jong u, bad kata ka burom ka jong u, bad un ïuh kjat halor jong u lum jong ki Olive, lum Olive. Listen what the Bible says, Zechariah 14:4. Sngap ba ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne, u Sekharia ka lynnong kaba 14, ka dkhot kaba 4. On that day when Jesus will come, Ba kata ka sngi kaba u Jisu un wan. On that day his feet will stand on the Mount of Olives, which faces Jerusalem on the east, and the Mount of Olives will split apart, making a wide valley running from east to west. For half the mountains will move towards the north and Amen. Half towards the south. Not in Amen. China. Not in Amen. China. Amen. Amen. Te ha kata ka sngi ki kjat jong u kin ïeng halor u Olive uba ha pyrshah ka Jerusalem shaphang mihngi bad shaphang sepngi. Te kan don ka them kaba khraw. Te shiliang u lum kan kynriah shaphang shatei bad shiliang shaphang shathie. As far as my Bible knowledge is concerned, Katkum ka ktien ka jong U Blei, Jesus will come only after he has raptured the saints. He has raptured the church. He has raptured the bride. U Jisu un sa wan pat hadien ba u la rong noh ïa ka balang ka jong u, hadien ba u la rong noh ïa ka nongleit kurim ka jong u. The church will be raptured. Ka balang ka jong U Trai un rong noh. It's very, very soon. Bad shen shen kan sa jia. Might be today. Ka lah ban long mynta ka sngi. Maybe tomorrow. Ka lah ban long lashai ka sngi. Maybe tonight. Ka lah ban long mynta ka miet. The trumpet of the archangel of God will sound. Kata ka turoi jong uta u angel rangbah kan sawa noh. Let us be ready. To ngin long kiba la pynkhreh. Let us be ready. To ngin long kiba la pynkhreh. Let us not act like the people in the time of Noah, To ngin ym who leh mocked the preaching of Noah. That, "No, it will not happen, it will not happen." They waited until. Don't wait till it's too late. To ngin ym leh kum ki briew ha kito ki por jong u Noah, haba ki la ïohsngew ïa kata ka jingïalap, hynrei kim shym la shah shkor, hynrei ki la ñiewbeiñ, ki la kren beiñ pynban ïa u Noah, ba ki la ap, ki la ap haduh ba ka la dier ka por ïa ki. Church, listen to me. Ko ka balang, shah shkor ïa nga. Listen to me, church. Shah shkor ïa nga. The first temple ever built in Jerusalem was the first temple built by Solomon, that great temple. But it was destroyed by the king of Babylonians. Ba ka temple kaba khraw kaba nyngkong ha Jerusalem kaba la thaw da u Solomon, ïa kaba la pynjot noh da u syiem Babilon. And then there were people who rebuilt that temple again, the second temple. Bad nangta don ki briew pat kiba la shna biang ïa kata ka temple kaba ar. And the Jews, they went there to pray, to offer sacrifices. Bad ki Jiw ki leit hangta ïa ka ban duwai bad ban ai ka jingkñia ka jong ki. But later on, this temple was destroyed by the Roman Empire. Hynrei hadien ïa kane ka temple ruh la pynjot noh da u syiem Rom. Listen. To ngin shah shkor. At the moment, Ha kane ka por. Even while I'm speaking from here, the Jews, they do not have their own temple. Wat ha kane ka por kaba nga nang kren ïa kane ka khubor nangne, ki Jiw kim shym la don satia ïa ka temple ka jong ki ha Jerusalem. They do not have the proper place where they can go to pray, where they can go to offer sacrifices to God. They have only what they call the Wailing Wall, Western Wall, whatever wall, because they remember the temple of God. Kim shym la don satia ïa kata ka jaka kaba thikna, ïa kaba kin leit, ïa ka ban duwai bad ban ai ka jingkñia ka jong ki. Hynrei ki shu don tang kita ki kynroh, kita ki kynroh hangta ha Jerusalem. Listen very carefully. Shah shkor bha. Just few days ago, Ha kine khyndiat sngi ba la leit. Maybe you have seen in the news and the television the peace treaty between Israel and the Arab countries. Lane phi la ïohsngew ha ki news bad ki television ba kata ka jingïateh jong ka jingïasuk hapdeng ki Arab bad ki Jew bad ka ri Israel. What sign and what signal that peace treaty gives unto us? Kaei kata ka signal kaba kata ka jingïateh jong ka jingsuk ka ai sha ngi? Listen. Shah shkor. The ultimate plan God is working, you know, in the spirit realm. The ultimate plan is that when the peace treaty is signed, everything is okay with the Israelites and the Arab countries. The third temple will be built. Ba kata ka plan kaba jong kane ka jingïateh jong ka jingïasuk hapdeng ki Israel bad ka Arab ka long ba hadien jong kane ka jingïateh ïasuk ïa ka temple kaba lai yn sa tei keiñ. That is the aim. Kata ka long ka jingthmu. The third temple will be built. Ka temple kaba lai yn sa shna keiñ. Listen. Shah shkor. According to one prophet, according to one prophetic teacher, Katkum kata ka jingkren ka jong uwei u by the name of Erwin Baxter, he said that he had gone to the place in Israel where they have piled up every material for the temple, even the Ark of the Covenant. Every detail of the material has been piled up, ready at any time. They will start to build the temple. Une u nongïathuhlypa Eric Baxter u la ong ba kiei kiei baroh la pynkhreh hangtai ha Jerusalem ïa ka ban tei ïa kane ka temple. Wat ïa kata ka synduk jong ka jutang ruh la pynkhreh ïa ka ban tei ïa kane ka temple. It will not take long. Kan ym shim por shuh. The third temple will be built. Ka temple kaba lai yn sa shna pat. And you know what will happen? Bad phi tip kaei kaban jia? Listen. Shah shkor. The moment the third temple is built, ha kata ka por kaba yn shna pat ïa kata ka temple kaba lai, the Antichrist will walk inside the temple. Ba une u Khrist lamler un ïaid ha kata shapoh jong kata ka temple. And offer sacrifices. Ban sa ai ka jingkñia. Listen to what the Bible says in 2 Thessalonians chapter 2 verse 3. Sngap ïa kaei kaba ka ktien ka Blei ka ong ha ka shithi ba ar shi Thessaloni ka lynnong kaba 2 ka dkhot. 2 Thessalonians chapter 2 verse 3. 2 Thessaloni ka lynnong ba 2 dkhot kaba 3. Paul said to the believers at that time, "Do not be fooled by what they say, for that day will not come until there is a great rebellion against God, and the man of lawlessness is revealed, the one who brings destruction." Namar ka jingsneng, namar kata ka jingsneng kyntu jong ngi kan mih na ka jing. No, no. 2 Thessalonians. 2 Thessalonians. Yes. Shithi ba ar ki Thessaloni ka lynnong ba 2 dkhot ba 3 ka ktien jong U Blei ka ong kumne. Wat ai ba uno uno ruh un shukor ïa phi da kaba kumno kumno ruh, naba kata kan ym wan lymda jia shuwa ka jingphaidien ba un ïoh pynpaw noh ïa uta u briew jong ka pop, u khun jong ka jingjot. Verse 4. Dkhot kaba 4. He will exalt himself and defy every god there is, and tear down every object of adoration and worship. He will position himself in the temple of God. There's no temple at the moment. He will exalt himself in the temple of God, claiming that he himself is God. Uta u briew uba ïaleh pyrshah bad uba pynsarong ïa lade pyrshah ïa baroh ba la khot blei lane ba ju mane, kat haduh ba u shong ha ka temple U Blei, u da leh blei ïa lade. The moment the Israelite will build the temple, ha kata ka por kaba ki khun Israel kin shna ïa ka temple, this man will walk in. Ba une u briew un rung shapoh ka temple. But before that, hynrei shuwa kata, the rapture will come. Ka jingrong noh kan wan. So how close is the rapture? Namar kata katno kata ka jingjan jong kata ka jingrong noh kaban jia noh. My dear friends, Ko ki lok ki jong nga. You know, every time my wife, my family, myself would pray for the church members, one prayer I make to God is this: Lord, help me and help all the church members, those who are now and those who are coming later on, to join to you, who will come to the kingdom of God and come join the church, Grace Covenant Church. Lord, help each one of us that we will see each one in heaven. Kata ka long That is my prayer. Kata ka long ka jingduwai ka jong nga, bad ka jingduwai jong ka ïing ka jong nga, na ka bynta ka balang bad na ka bynta iwei iwei ba dkhot jong ka balang, ba ka long Trai nga kwah ba ngin ïohi ïa iwei pa iwei dkhot jong ka balang hangtei ha bneng. Lord, please help that no one is missing on that day. Trai ïarap ba iwei ruh in ym jah noh kata ka sngi. And listen what the Bible says in verse 6. Bad to ngin sngap ïa ka ktien ka jong U Blei kaba kren pat ha kata ka dkhot kaba 6. 2000 plus years ago, Paul wrote this letter to the Thessalonians, a Christian. He said, "And now you know what is holding him back, what is holding that man back. For he can be revealed only when his time comes, at the appointed time, at the proper time." Bad mynta phi ïa tip ïa kata kaba pynpep, khnang ïa kaban pynpaw noh ïa u ha kata ka ïa jong u hi. Verse 7 says, "For this lawlessness is already at work," 2000 years ago, it's already at work, secretly, secretly. And it will remain secret. Oh my God. No one can predict. And it will remain secret. The one who is holding it back, until the one who is holding it back step out of the way or taken out of the way. Let me read again. For this lawlessness is already at work secretly. Amen. And it will remain secret until the one who is holding it back steps out of the way or taken out of the way. Namar kata ka jingmaïan, ka jingbym ñiew hukum ka la trei lypa, tang ba don uwei uba khang mynta, tad ynda yn weng noh ïa u. Who is this one who is holding him back? Uei uta uba bat ïa kata? Who is this one who is preventing this lawlessness to be revealed? Uei uta uba la khang lad, uba khang lad, ba shuwa mynta ïa kata ka jingtrei jong kata ka jingbym ñiew hukum ïa kaban pynpaw noh? The Holy Spirit. U dei U Mynsiem Bakhuid kein. The church of God. Ka balang ka jong U Blei. Because of your prayers and my prayers. Dei namar ka jingduwai ka jong nga bad ka jingduwai ka jong phi. He is still holding back. Bad u dang khang wat haduh mynta. But he's working secretly. Hooid, wat la u la trei ha kaba rieh. Until the Holy Spirit and the church is taken out of the way. So let me tell you, my friends, let us be serious. Therefore, I said from the beginning, this message is very, very urgent. Very urgent. I want everyone to listen and to hear. The rapture is very close. Tad ynda U Mynsiem Bakhuid. The rapture is very close. Tad ynda ïa U Mynsiem Bakhuid bad ïa ka balang ka jong U Blei yn sa weng noh, lane yn sa rong noh, kata kan sa jia, kata kan sa jia. Bad dei na kata nga ong ïa phi ko ki bangeit, ba kata ka jingrong noh ka la long hajan eh ïa ngi. Church, ko ka balang, we have seen all the signs. Ngi la ïohi kita ki dak ki shin baroh. Let us no longer wait for the sign. To ngin ym ïa peit shuh ïa kita ki dak ki shin. Let us get ready. Hynrei to ngin long kiba la kloi. To listen to the sound. Ban shah shkor ïa kata ka jingsawa. Where the trumpet of the archangel will sound. Ha kaba kata ka turoi jong u angel rangbah kan put. At any moment from now. Ha kano kano ka por nangne. And the voice of God will say, bad kata ka sur ka jong U Blei kan ong, "The bride of my son, come out." Ko u nongleit kurim, u khun jong nga, wan mih noh. Those who have died in Christ, those who have died in faith, come out from the grave. Ba kito kiba la ïap ha kata ka jingngeit kin mih noh na ki lum jingtep ki jong ki. We will all fly. Bad ngin ïaher noh. We will all fly. Bad ngin ïaher noh hangtei. So many things to say, but because of time. Ngi don shibun kiei kiei ban ong hynrei namar ka por. Jesus is coming. U Jisu un sa wan noh shen shen. Jesus is coming to take us to that city. U Jisu un sa wan noh shen shen ban ïalam ïa ngi sha kata ka nongbah. Where the streets in that city are made of pure gold. Amen. Revelation 21:21. Ha kaba ïa ki surok ha katai kata ka nongbah la siang da ka ksiar. Jesus is coming to take us to that city where the foundations of that city are made of pearls and diamonds. U Jisu un sa wan noh ïa ka ban ïalam ïa ngi sha kata ka nongbah, ha ïa kaba kita ki foundation jong kata ka nongbah la pynlong da kita ki maw kordor kiba pher bapher. Jesus is coming to take us to that city. U Jisu un sa wan noh shen shen ban ïalam ïa ngi sha kata ka nongbah ka jong. Where there is no more death, no more sorrow, no more pain, no more tears. Ha kaba ym don shuh ka jingïap, ym don shuh ka jingpang, ym don shuh ka jingsngewsih, ym don shuh ka jingjaw ummat. He has prepared U la pynkhreh a place for us. Ka jaka shongnet. Jesus is coming to take us to that city where God himself will wipe away the tears from our eyes. U Jisu u la pynkhreh ïa ka ban ïalam ïa ngi sha ka nongbah, ba ha kata ka nongbah U Blei jong ngi hi keiñ un ñiad noh ïa ki ummat ki jong ngi ne ki khmat ki jong ngi. We have so many sick people. Ngi don shibun kiba pang. When I go to hospitals, I could see so many people, you know, I couldn't help but tears. Ba nga leit sha hospital nga ïohi shibun kiba pang bad ngam lah ban leh ei ruh em, hynrei nga shu jaw ki ummat ki jong nga. And those of you who are sick, Bad ma phi ruh kiba pang. Those of you whom the doctors have given up hope on you. Kito kiba pang kiba shitom kiba ki doktor kim ai shuh ka jingkyrmen ïa phi. Let me tell you. Sha ngan ïathuh ïa phi. Very, very soon Jesus is going to come to take you to that city. Shen shen U Jisu un sa wan noh ïa ka ban ïalam ïa phi sha kata ka nongbah ka jong u. In that city there's no more sickness, no more pain. Ha kata ka nongbah ka jong u ym don shuh ka jingpang ka jingshitom. In that city, no one will say, "I am sick." Ha kata ka nongbah ym don shuh uwei ruh ban ong, "Nga nga pang." Listen what the Bible say, Isaiah 33 verse 24. Sngap ïa ka ktien ka jong U Blei kaba Isaïah 33 dkhot ba 24. God says, "No one living in Zion will say, 'I am ill, I am sick,' and the sins of those who dwell there will be forgiven." Ki nongshong shnong ha kata ka nongbah kin ym ong shuh nga pang. Ïa u paidlang jong nga uba shong ha ka yn map ïa ka jingleh bymhok jong ki. The day is coming. Ka sngi ka la jan, ka sngi ka la poi, We will go away from here. Ngin sa leit noh na kane ka pyrthei shong basa. Those who are sick, Kito kiba pang kiba shitom. Those who are suffering, Kito kiba shem ïa ka jingjynjar. The day is coming. Ka sngi ka la jan poi ban wan. Jesus will take you to that city. U Jisu un ïalam noh ïa ngi sha kata ka nongbah jong u. Where the word sickness will be like a foreign language. Ha kaba ka kyntien jingpang ka long tang kum ka kyntien nongwei. Friends, the rapture is coming. Ko ki lok, ka jingrong noh kan sa jan shen shen. The rapture is coming. Ka jingrong noh kan sa long noh shen shen. The rapture is coming. Ka jingrong noh kan sa long noh shen shen. Let us not think in our mind that tomorrow morning, if the rapture is going to happen tomorrow morning, when I wake up from bed, I would see the sun rises from the west. Strange thing will not happen. Just like in the time of Noah, everything was normal. But all of a sudden, the trumpet of God will sound. "Come out. Come out. Come out. For the Lord has come. Let us be ready." Kan ym lah ban long haba phi khie dang step phi lah ban ong, ba ka sngi ka mih na sepngi. Em, kan ym jia kumta kumba la long ki sngi ki jong u Noah. Nga ong ïa phi ba kata ka jingrong noh kan sa jia noh shen shen keiñ. Church, let us get ready. Ko ka balang, to ngin long kiba la pynkhreh. Get ready. To ngin long kiba la pynkhreh. Believers, get ready. Ko kiba ngeit, to ngin pynkhreh. Get ready. To ngin pynkhreh. Husbands. Ko ki tnga. Lok shynrang. Ko ki shynrang ba la shongkurim. Husbands, be at peace with your wife. Wives, be at peace with your husbands. Ko ki shynrang kiba la shongkurim, to don ka jingïasuk bad ki lok ki jong phi, bad ki tnga ruh kin don ïa kajuh ka jinglong bad u tnga jong ki. Otherwise, you'll miss the rapture. Lym kumta phin duh noh lane phin miss noh ïa ka rapture. Those of you who could not forgive others, as written in Timothy, we have read in the beginning, you cannot forgive those who have hurt you. Forgive them quickly. Otherwise, you will miss the rapture. Kito ki bym lah ban map ïa kita kiba la pynmong ïa phi, nga ong ïa phi ba phi dei ban leh noh, ban ïasuk noh ïa ki. Namar ba phin duh ïa ka jingrong noh lada phim leh kumta. If you have hurt somebody, Lada phi la pynmong ïano ïano, quickly reconcile with them. Ïasuk noh bad ki shen shen. Live a holy life. Im ka jingim kaba khuid. If you need to repent, repent. Lada phi donkam ïa kaba kylla kaba mut, If you have not accepted the Lord Jesus, accept him now. Lada phim pat pdiang ïa u Jisu, pdiang noh ïa u mynta. Do not miss the rapture. Wat miss noh ïa kata ka jingrong noh. This is a very urgent message that God has put in my heart as a servant of the Almighty God. Kane ka long ka khubor kaba kyrkieh bha kaba U Blei u buh ka dohnud ka jong nga kum u shakri u jong u. When we go out from here, Bad haba ngin mih noh nangne, let us not just discuss about the preaching and the teaching, but let us apply into our lives. To ngin ym shu ïakren ïa kaei kaba ngi la ïohsngew ïa ka jingkren, ïa ka jingïalap nangne, hynrei to ngin pyndonkam ïa ka ha ka jingim ka jong ngi. The day that rapture will come, everything will be normal. Those who are working there, you know, the government servants will go to their offices. Those who are having the businesses, they will go to their businesses. The children, the students, they will go to schools, to colleges, to universities. Those who are driving vehicles, they will be on the street driving. And those who are sitting at home watching this, watching that. Or, you know, everything will be just the same. But all of a sudden, the sound of the trumpet of God will sound from heaven. Haba phi la ïohsngew. Let us not look for the sign again. Whether we sleep or we are awake, let our spiritual ears, even our physical ears, pay attention. At any time from now, we will hear the trumpet. We will hear the trumpet. Amen. Amen. La ban long hadien ba ngi la mih na kane ka jaka kaba ngi ïohsngew ïa kane ka khubor, ngin leit sha ki kam ki jam ki jong ngi, ngin leit sha ki jingtrei jingktah ka jong ngi, ngin long kumba ju long hi, hynrei to ai ba kata ka jingmut jingpyrkhat, ba kata ka dohnud jong ngi kan pynkhreh ïa kata ka jingwan arsien ka jong u, namar ba shen shen ngin sa ïohsngew noh ïa kata ka sur ka jong u angel rangbah ba un wan ïa kaban rong noh ïa ka balang ka jong u. Those of you who have not accepted the Lord Jesus Christ, Kito ki nongpdeng jong phi ki bym pat shym la pdiang ïa u Jisu, accept him now. Pdiang noh ïa u mynta keiñ. Just open your heart. Shu plie ka dohnud ka jong phi. And say, "Lord, please come into my heart." Bad ong, Trai, nga wan. I don't want to miss the rapture. Ngam kwah ïa kaban miss ïa ka rapture. I want to go with you. Nga kwah ïa kaban leit bad me. I want to go to that city. Nga kwah ban leit sha kata ka nongbah bad me. I want to spend my life with you. Nga kwah ïa kaban pynlut ïa ka por kaba bymjukut ka jong nga bad me. Those of you who are cold in your relationship with God, come back to your first love. Kito kiba la don kata ka jingïadei kaba khriat bad U Trai Jisu, wan phai pat sha kata ka jingïeit kaba nyngkong kaba phi la don bad U Trai. Come back quickly. Wan phai pat mynta hi. No more, there's no more time. Namar kan ym don por shuh. We have no more time. Kan ym don por shuh keiñ. Do it as we have the time with us. To ngin leh ïa ka katba ngi dang don ïa ka por. I want you, those who are here inside this building, to join with us as we sing these few choruses that is related with the coming kingdom. Nga kwah ïa kaba ngin ïa rwai ïa kine ki jingrwai, chorus khyndiat ki jingrwai kaba kren shaphang ka jingwan ka jong U Jisu. Phi lah ïa kaban ïohi ïa ki screen, phi lah ban ïa rwai lem bad ngi. Before we sing, Bad shuwa ba ngin rwai, I do not prophesy negatively. Ngam shym la ïathuh lypa bym dei. But God is my witness. Hynrei U Blei u long sakhi. While I was preparing this message that God has put in my heart, you know, inside of me, I was talking to God. I said, "Lord, when I have finished preaching this, if I don't preach anymore, I'm through. I'm happy. At least I have told the brethren. At least I have finished the assignment you have given to me. I don't mind even if I don't preach anymore. At least I have finished." Let us prepare for the coming King. Amen. Katba nga dang pynkhreh ïa kane ka khubor, ka don ka sur kaba hapoh jong nga kaba nga kren, kaba kren, ba ka ong ba, Trai, wat lada ngam ïoh shuh ïa ka lad ïa kaba ngan ïalap hadien ba nga la kren, ba nga la ïalap ïa kane ka khubor kaba me kwah ban kren, kam pher, hynrei nga la pyndep ïa kata ka bynta, ïa kata ka kam kaba me la ai ha nga ba ngan kren ïa kane ka khubor kaba long kaba kyrkieh eh sha baroh. Please, my friends, spread this news to everyone, to your relatives, to your loved ones. Even today, this evening, they will release. Yes, Josh, you will release this message at 4 p.m. Tell them to watch in YouTube. Tell them to watch in Facebook. Tell them to watch. Because we have no more time. No more time. Ba nga kyrpad ïa phi ba phin pynphriang ïa kane ka khubor jong kane ka jingïalap kaba nga ïalap ha kane ka por, namar ka long kaba donkam eh ba ki briew kin sngap ïa kane ka khubor. Hallelujah. The lyrics are there at the screen. You can sing with us. Come on. Troublesome times are here, filling men's hearts with fear. Freedom we all hold dear now is at stake. Humble your hearts to God, safe from the chastening rod. Seek the way pilgrims trod, Christian the way. Jesus is coming soon, morning or night or noon. Many will meet their doom. Trumpet will sound. Amen. All of the dead shall rise, righteous meet in the skies. Though in hell no one dies, heavenward bound. Trouble will soon be o'er, happy forevermore. When we meet on that shore, free from all care, rising up in the sky, telling this world goodbye. Homeward we then shall fly, glory to share. Jesus is coming soon, morning or night or noon. Many will meet their doom. Trumpet will sound. All of the dead shall rise, righteous meet in the sky. Going where no one dies, heavenward bound. Jesus wants trumpet will sound. All of the dead shall rise, righteous meet in the sky, going where no one dies, every word now. Oh, u la jan ban un wan U Trai Jisu, u la jan ban un wan U Trai Jisu. Ko Mynsiem jong nga, to pynkhreh ïa lade, u la jan ban un, u la jan ban, u la jan ban un wan U Trai Jisu, u la jan ban un wan U Trai Jisu. Ko Mynsiem jong nga, to pynkhreh ïa lade, u la jan ban un wan. Oh, will you meet me over yonder, where there happy friends? Oh, will you meet me over yonder, where we'll meet the Savior well? Oh, will you meet me over yonder, and with happy friends? Oh, will you meet me over yonder, where we'll meet the Savior? Yes, I will meet. Yes, I will meet you over yonder, and with happy million friends. Yes, I will meet you over yonder, where we'll meet the Savior. Everyone, let us sing this song. Will you meet me? Will you meet me over yonder? Will you meet me over yonder? Yes. Baroh ngin rwai kane ka jingrwai hato ngin. And then we will say, and then we will say, yes, I'll meet you. Yes, I'll meet you. Yes, I'll meet you. Will you meet me over yonder? And with happy million friends. Oh, will you meet me over yonder, where we'll meet the Savior well? Point. Turn to one another. Say yes. I'll meet you over yonder, and with happy million friends. Yes, I will meet you. Yes, I will meet you over yonder, where we'll meet the Savior well. Where we'll meet the Savior well. Oh yes, one more time. Where we'll meet, where we'll meet the Savior well. Amen. Amen. We have, because of the protocol of the government, we have to close the meeting. And those of you who, if you need any help, any counseling, you can call the numbers at the screen below, and there are people there who can help you, praying with you and for you. Till then, see you again next Lord's Day, exactly at 11 in the morning. God bless each one of you. Namar ka por ngi hap ïa ka ban pynkut noh ïa kane ka program ka jong phi, ka jong ngi, bad da don pdeng jong phi kiba donkam ïa ka jingduwai, kiba donkam ïa ka jingsyllok, phi lah ban peit hangto ha screen ïa kita ki numbers, bad phi lah ban phone sha ki, ngi kloi ïa ka ban ïasyllok bad ban ïaduwai lem bad phi, bad sa shisien ngin sa ïakynduh pat ha kane ka sngi U Blei ha ka por 11 baje thik ha kane ka jaka. But in case the Lord returns tonight, I will meet you over yonder, where there happy millions If the